Pai le ta siam se u promise bung ai ba me pai. Ta me mot ban ong ba bro arngot ki bahai maya. Laya pide. Ki khubor ka bate si TV ka umdi bas nyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Middle East la ki wen nagada ga jing sha penyap jonong sin shar ba khli do ki Iran wa Ayatollah Khamenei haga jing yar smakin san ka United States bat ki Israel. Kalami ka jing ki hagi bon kiri namar bo Khamenei udu nong ilam nyam jong ki sha Muslim haga perthai barokwe. Hindai ha Iran pat bat hakikat tu kan ki benta jong ka perthai ki bru klara ki bat le Kmen bat ki la ong ba ka jing yap jong u ke jing nai luot ya ka Iran. Kuai na preng ki babon kita ki balek Kmen ke deka aktris ke bana Iran ke Elnas Norozi ke baju tre bat ki film hakari India. Marsinyo ya gani khubor bo Khamenei ula kelon yap gani aktris klat ho ha ki Instagram jongka ba ka ni gani khubor ka bahatam bat ka ajinga ro ya ublei. Klat thepro ya ka video jongka ka ba keren shaphang ka revolution ha Iran bat ka Shad ru ha ka video. Kelnas kedai ke balakha hateran Hendrik Kalitshong letsa no sha Germany kalak film Pakistan shabakan wan sha India.